Hello paralok, ha kane video ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban apply katu Udyam registration. Ai paralok, ban shim loan na kane Mudra loan phi donkam ban apply ïa kane Udyam registration. Te ha last video nga la ong phi jynjar bha ban apply. Tang ba ha kane video ngan pynsngewthuh ïa phi step by step paralok kumno phi lah ban apply. Te lada phi la apply ïa kane Udyam registration, te lada phin ïoh une u Udyam number. Te uta hi Udyam number phi donkam ban apply lada phi kwah ban shim loan da kane Mudra loan. Bad ha kane video step by step ngan pynsngewthuh ïa phi. Te lada phi kwah more question phi lah ban comment ne phi lah ban join Telegram channel jong nga, ngan ai link ha description. Shu leit join Telegram channel jong nga, da message phi kwah ban kylli aïu mo. Te mynta ngan record ïa mobile screen jong nga, tang ba shuwa ban record lada phi new ha kane channel jong nga, sngewbha ban subscribe ïa channel, sngewbha ban share ïa video ïa paralok jong phi, tang hita nga kwah da phi. Te duty jong nga ban pynsngewthuh ïa phi, te ngan pynsngewthuh ïa phi step by step in Khasi. Te paralok, I hope phi la ïohi ïa mobile screen jong nga. Te lada phi kwah link te ngan ai phi hangne ha comment pin box jong nga, jong kane Udyam registration mo. Te peit, kane Udyam registration paralok dei kane MSME mo. MSME mut paralok micro, small bad medium enterprise. Te lada phi leit shapoh em paralok kan pyni phi kumne, peit MSME Udyam registration progress. Lada phi apply first time ïa kane Udyam registration, te phi donkam ban click hangne first, peit for new entrepreneur, phi i ka thoh hangne for new entrepreneur who are not registered yet as MSME or this with EM2, phi lah ban. Te lada dei phi u briew ba la dep register tang ba phi pat complete de, te phi lah ban leit. Te nga kwah ban suggest phi shu click beit hangne first mo. Peit phi ine first shu click hangne. Lada phi click hangne em kan pyni phi, peit paralok. Kane ïa MSME ka dei ïa micro, small and medium enterprise. Te lada phi click hato kan pyni phi kumne. Hangne peit paralok ka ong kumno, Aadhaar verification. First of all phi donkam ban leh aïu, phi donkam ban verify ïa ka Aadhaar jong phi. Te phi donkam ban ai ïa ka number jong Aadhaar jong phi hangne. Te hangne name of entrepreneur, name as Aadhaar. Te hangne phi donkam ban ai kyrteng jong phi hangne mo. Kumno phi thoh hangne Aadhaar card jong phi em, kumta hi phi donkam ban ai hangne. Te mynta ngan pyndap ine, te ngan pynsngewthuh ïa phi next. Te paralok, lada phi la dep ai Aadhaar number jong phi bad kyrteng jong phi, phi donkam ban click hangne generate OTP. Te lada phi click hangne generate OTP, te kane Udyam kan send ïa phi OTP hato ha mobile number ba phi ai hangne. Te nga ai mobile number em, te mynta kan poi OTP, te itu OTP paralok phi donkam ban pyndap hangne, peit phi la phi i ka la poi OTP, te mynta ngan pyndap ine OTP, te mynta lada nga la dep te ngan click hangne validate. Te paralok nga la pyndap OTP, mynta ngan click hangne validate. Te lada phi click hangne validate kan pyni phi kumne, kan thoh kumne, please wait. Te next, inu inu step ba donkam ngan pynsngewthuh ïa phi. Te baita peit bha ïa kane video lada phi kwah ban leh ïa kane Udyam registration. Te lada phi kwah ban tip aïu ïa kane Udyam registration, phi lah ban comment, ngan pynsngewthuh ïa phi step by step ha kata video. Kaei ïa kane Udyam registration, te balei ki briew ki leh ïa kane, step by step ngan pynsngewthuh ïa phi. Te lada phi la dep, your Aadhaar has been successfully verified, you can continue Udyam registration process. Te mynta ngi la poi hangne process ban apply ïa kane Udyam registration. Mynta ngan leit shapoh. Lada nga la leit shapoh hangne ka pyni phi type of organization, te shu click hangne. Lada phi click hangne em paralok, bun ha i organization hangne, peit, don hangne proprietary, Hindu undivided family, partnership, cooperative, private limited company, public company, limited liability society, trust, other em. Te lada phi dei u briew ba kwah ban business marwei, phim kwah de ban business la ki partner baroh, phi shu click hangne. Lada phi click hangne kan pyni phi kumne, peit paralok. Balei ngi choose kane, namar ngi kwah ban leh business marwei noh. Te lada phi la dep itu, te hangne phi donkam ban ai ka PAN jong phi. Phi i ka thoh enter PAN number, hangne ha PAN card jong phi don i PAN number em, ita i PAN number phi donkam ban pyndap hangne. Lada phi la dep pyndap te shu leit shapoh hangne. Hangne phi donkam ban ai kyrteng ba don ha PAN card jong phi. Te hangne phi donkam ban ai ka date of birth jong phi ba don ha PAN card jong phi. Te lada phi la dep ine shu leit shapoh te shu click hangne. Te mynta paralok ngan leh aïu, ngan pyndap itu, te lada nga la dep pyndap te ngan click hangne PAN validate ne mo. Te peit paralok, lada phi click hangne continue next kan pyni kumne, you have filled the ITR of previous year. Lada phi pyndap ïa ITR te ka phi donkam ban ai no, tang ba hangne peit paralok, directly kane kane Udyam la apply, namar nga la ai ïa kane PAN number jong nga ka la apply. Te kane ka ong, do you have GST? Lada phi don GST phi donkam ban ai yes, lada phim don de te ai no, ngam don de te mynta ngan click hangne no. Te lada la dep ine ngan leit shapoh Udyam registration process now. Te hangne peit paralok, name of entrepreneur as PAN card or Aadhaar card, ki la ai pat kyrteng jong nga hangne. Te mynta next phi donkam ban leh aïu paralok, phi i hangne, hangne mobile number phi donkam, hangne phi donkam ban ai ka email ID jong phi. Te sngewbha ban ai mobile number bad email jong phi. Te mynta ngan pyndap ine mobile number bad email, te ngan pyni phi next shapoh phi donkam ban leh aïu. Te nga la ai phone number jong nga, te hangne next ka ong category of ownership of the MSME. Peit hangne category, peit hangne category mut aïu, peit paralok hangne. Lada phi dei OBC, lada phi dei SC, lada phi dei ST, te phi donkam ban pyndap. Te nga dei une u general, te ngan leit shapoh ine. Te peit phi i hangne hapoh, peit hangne phi i social category ka pyni em. Te hangne nga dei general, te ngan tick hangne general mo. Te peit phi depend ha phi, lada phi dei SC, schedule caste ne schedule tribe ne OBC. Te ine lai tylli inu phi dei te phi donkam ban pyndap. Lada phim dei ine lai tylli te ai hangne general. Te nga dei general, te ngan ai hangne general. Te lada phi la dep pyndap ine, te hangne gender, peit paralok, hangne gender step 9 phi donkam ban ai gender. Lada phi dei shynrang ai male, lada phi dei kynthei ai female mo. Te mynta ngan click hangne male. Te lada la dep ine, hangne specially able, hangne divyang. Lada phi don hangne divyang te ai yes, lada phim don de shu click hangne no. Te mynta ngam don de ngan click hangne no. Lada la dep paralok te leit shapoh hangne name of the enterprise. Name of the enterprise paralok, itu i company ne business phi kwah. Suppose phi kwah ban open awi a dukan. Suppose a dukan dei jong beauty parlor ne restaurant ne, so iwi ruh dei kum kynja dukan, dukan ah shñiuh, ka dei salon. Te lada phi buh dukan te hata dukan jong phi donkam kyrteng. Te phi kwah ban ai kyrteng aïu da ta dukan jong phi. Lada phi kwah ban ai kyrteng jong phi ruh phi lah, lada phi don i kyrteng ba phi kwah ban buh ha dukan jong phi, phi lah ban buh. Te mynta ngan buh i kyrteng hangne. Te lada phi la dep itu, te hangne hapoh peit paralok, hangne plan unit name. Lada phi don saw san tylli ki business te phi lah ban click hangne add unit. Tang ba lada phi don awei mo. Suppose hangne a name of the enterprise phi ai kyrteng jong phi. Te ita hi phi donkam ban ai hangne. Te peit paralok, hangne name of enterprise, hangne dei i kyrteng jong a company jong phi ne kyrteng jong a dukan jong phi. Phi lah ban buh jong phi ruh. Lada phim kwah ban buh i kyrteng aïu phi kwah ban buh ïa company jong phi, phi lah ban buh. Te ngan ai pat kyrteng jong nga hangne. Te peit paralok, example nga ai ka kyrteng jong a company jong nga, nga ai Bitusha ne nong. Te kumta hi hangne ruh phi donkam ban ai. Lada phi don multiple company te phi lah, lada phi don multiple business phi lah ban click hangne add unit, te add iwei iwei i company ruh mo. Te mynta ngan pyndap i kyrteng jong nga hangne. Te lada phi la dep ine paralok shu leit shapoh. Te lada phi leit shapoh hangne paralok ka pan ïa ka location. Hangne location of plan unit paralok peit. Lada phi kwah ban open restaurant ne i beauty parlor ne i dukan ah shñiuh ne dei salon ne inu inu i dukan ruh. Lada phi kwah ban open dukan shaphang coffee, coffee shop ne tea shop em. Te ata dukan haei thaw phi kwah ban open, ha shnong jong phi. Suppose don i shnong jong phi, ha shnong jong phi haei jaka, kyrteng aïu ta jaka, ita phi donkam ban ai hangne. Te lada phi leit shapoh ine, te hangne location plan unit, peit hangne phi unit name. Hangne unit name paralok lada phi click hangne kan phi kumne nong. Te hangne phi i nga la add ïa kane kyrteng jong nga Bitusha, te phi donkam ban click hangne add unit, shu click hangne add unit. Te lada phi click hangne add unit, te next phi donkam peit sngewbha ban click bha hangne add unit. Lada phim click re em, hangne hapoh phim lah re ban choose ïa kane unit name. Ba ita nga mynta nga la click hangne add unit te ka loading. Te lada ka la dep loading te ngan pyni phi next phi donkam ban leh aïu. Te peit paralok lada phi click hangne add unit em, te mynta mynne nga ai kyrteng jong nga hangne te nga click hangne add unit. Te mynta phi i unit name Bitusha la poi. Te lada nga leit shapoh ine, te mynta hangne location unit name nong, lada nga click hangne paralok kan phi kumne te peit la mih kyrteng jong nga. Ine kum kynja kyrteng jong company ma paralok, kyrteng jong company. Te nga la dep ine, te mynta phi donkam ban ai ine ïa company jong phi. Ine nga la ong phi ine kyrteng company nga kwah ban buh, nga kwah ban ai example ïa phi. Te mynta phi donkam ban thoh hangne peit. Flat, door, block number, name of premise, building, haei building, bad village, town, te block, te road, street, city, city aïu. Ine baroh phi donkam ban pyndap. Te lada phi la dep pyndap baroh ine, te mynta phi donkam ban click hangne add plan. Te lada phi click hani add PAN, next kan pyni phi kumne official address of enterprise. Te hani official address of enterprise bad peit paralok hani official address jong hani enterprise jong phi bad hani ïa location jong hani unit name nong paralok. Lada dei iju, suppose hani ïa company jong phi ruh don hawei hi hata hi address bad hani ïa office jong phi ruh don hata hi address, te phi ha kani 12, 13 phi lah ban ai iju hi address. Mo, lada dei ïa company ruh hata hi, te office jong phi ruh ka don hata hi, te phi lah ban ai iju hi. Lada phi la dep ini baroh nong paralok, hani phi donkam ban click hani get latitude and longitude. Ban click hani paralok, first of all phi donkam ban pyndap ïa kani. Pyndap ïa ini peit. Ngan leit biang, ngan pyni biang ïa phi. Peit flat. Flat aïu, hai flat, block number aïu, name of premise ne building aïu, kata building ba don don ha kyrteng em building, lada phi shong ïung wai da don building, village town, village aïu, ha village aïu don ata, te block, te so aïu road, street, lane, ha anu road, anu street, bad city aïu, te lada phi la dep ini, te phi donkam ban ai ïa ka pin code jong ani ïa location jong phi, state aïu, phi donkam ban ai district aïu ata location ba phi kwah ban shna ïa, ba phi kwah ban leh ata business jong phi. Lada phi la dep itu te shu click hani add plan. Te lada phi la dep hani ïa step 13 ruh phi donkam ban leh iju. Te lada phi la dep itu step 13, hani kan pyni phi previous EMI or ini nong, te shu click bai hani not applicable. Lada phi la dep te hani status of enterprise, date of incorporation, bad hani whether production and date of commencement. Peit, hani lada dei i dukan jong phi ba phi la sdang da phi lah ban ai u snem, peit sngi aïu bad bnai aïu bad snem aïu ani business jong phi sdang. Dukan lada dei dukan barit ne dukan aïu aïu ruh phi lah ban ai hangne. Te lada phi dei first time phi kwah ban shna ïa ka dukan ne inu inu i business ruh phi kwah first time, te phi lah ban ai date jong mynta sngi ruh phi lah mo. Te lada phi la dep ini, hani whether production or business commencement, te phi lah ban ai hani lo lada phi kwah no. Te hani phi lah ban ai hani date of commencement, ym donkam de ban ai lada phi ai hani no mo. Ba nga la click hani no em te kan loading kumne. Te lada phi la dep ai hani no, next ha step 16 paralok phi donkam ban ai ka bank detail jong phi. Hani ha bank detail peit paralok, lada phi don current account ne lada phi don saving account ruh phi lah. Te peit hani enter bank name, phi donkam ban ai kyrteng jong bank jong phi. Lada phi la dep ai kyrteng jong bank, hani phi donkam ban ai ka IFSC code. Te lada phi la dep ai IFSC code, hani phi donkam ban ai aïu account number jong ani bank jong phi. Ani dei step 16. Hani ha step 17 paralok peit, phi ini step 17, major activity of unit. Lada phi kwah, lada a business jong phi ba phi manufacture la jong, te phi ai ni manufacture. Lada ym dei re phi lah ban ai hani service. Te jong nga dei service, ngan click hangne. Te lada phi la dep ini, te next donkam aïu aïu phang da rong. Te hani lada nga la ong phi, lada phi dei business jong phi ba phi manufacture la jong, la ba phi shna ha ïing jong phi, da ki phi kwah ban dei, te phi lah ban ai ni manufacture ne phi lah ban ai service ruh. Lada phi la dep hani, hani ha step 17.1 paralok, non trading, trading. Te ani business ba phi kwah ban leh, lada phi ka dei non trading, da phi lah ban ai non trading, lada ka dei trading, da phi lah ban ai trading. Te jong nga ka dei non trading, te nga ai non trading. Mut phim kwah re ban ai shi kiwei shi kiwei, phi kwah tang ban dei la jong. Te ba hai tang ai non trading. Te National Industry Classification Code, te hani phi donkam ban search ïa kani ïa National Industry Classification. Te hani search NIC code in leisure step to avoid three step selection in NIC activity. Te lada phi click hani NIC activity em, hani phi lah ban search ruh. Te lada phim tip re kani, te phi shu leit hani, shu click hani service, lada dei service, shu click hani service. Lada phi click hani service kan phi kumne. Te hani NIC digit code, phi donkam ban wad ïa kani NIC digit code, awei dei 2 tylli, awei dei 4 tylli, awei dei 5 tylli. Ani digit code mut paralok, ani shaphang aïu ani company jong phi, peit shaphang ani water transport, air transport, postal, lada dei shaphang postal or courier activity, food and beverage service activity, lada ka dei shaphang food te phi lah ban ai ni, lada dei public activity phi lah ban ai kumne motion picture, video and television. Ini em bun ha, lada dei telecommunity, computer programming, shaphang aïu dei service jong phi, phi donkam ban choose hangne. Lada phi la dep, te next hani, Hangne ruh phi donkam ban choose, te hangne ruh phi donkam ban choose. Lada phi la dep ine paralok te shu click hangne add activity. Lada phi la dep click hangne add activity, next kan pyni phi une number of employee ha kane ka company jong phi ne hangne ha business ba phi kwah ban leh katno tylli ki employee. Lada phi trei marwei te shu ai 0. Hangne ruh shu ai 0. Lada phi la dep te shu wan shapoh ine. Te lada phi leit shapoh ine, te leit beit shapoh ine. Te hangne ha step 20 kan pyni phi kumne, te hangne ka thoh hangne katno turnover jong company jong phi em. Te peit hangne ngan click biang hangne, hangne. Write down the value on a 31st March of previous year 2023. Katno ania written down value jong phi. Te lada phi dei business nang sdang te shu ai beit 0, ai beit hangne 0. Lada phi dei nang sdang, lada phi pat sdang re, lada phi la sdang te katno phi kamai hune u March 31, te phi donkam ban ai haduh 2022 haduh 2023 katno phi kamai phi donkam ban ai haduh. Lada ym don te ai 0. Te hangne ruh phi ai beit 0 hangne. Te lada phi la dep ai 0, te ine peit, ine shu ai beit no, no baroh lada phi kwah. Te lada phim kwah ba em yes te shu ai yes, te shu click hangne no. Lada phi la dep hangne choose DI district, hangne ha step 28 phi donkam ban choose ïa kane district industry center. Te haei ane district industry center jong phi phi donkam ban choose. Lada phi la pyndap haduh location mynne em te kan pyni phi kumta. Te lada phi la dep ine paralok shu click hangne submit and get OTP ne. Te lada phi click hangne submit and get OTP, te ane Udyam kan send ïa phi uta OTP. Te shu enter uta OTP hangne. Lada phi la dep enter uta OTP te phin ïoh ane Udyam registration number phin ïoh hangne ha WhatsApp, hangne ha phone number jong phi phin ïoh. Te uta hi Udyam registration number phi donkam ban apply haduh Mudra loan. Te I hope paralok phi la tip kumno ban apply ane Udyam registration. Nga la pynsngewthuh ïa phi, shu follow ïa utu step ba nga ong phi, easily phi lah. Te ane location jong company, location jong dukan ne ine ine ba phi kwah ban open ruh haei don ita location phi donkam. Te lada phi la dep te la biang. Next phi lah ban apply ine Mudra loan. Te lada phi la ïoh ine Udyam registration certificate number, te phi lah ban comment ha kane video. Ngan pynsngewthuh ïa phi next kumno phi lah ban shim ïa kane Mudra loan. Te paralok I hope paralok phi lah sngewthuh. Te paralok I hope phi lah sngewthuh kumno ban apply ïa kane Udyam registration certificate. Nga la pynsngewthuh ïa phi ha kane video. Te lada phi apply ïa kane certificate paralok, lada phi kwah inu inu government loan ne scheme easily phi lah ban ïoh lada phi don ïa kane Udyam registration. Te lada phi peit ine video haduh mynta, te paralok I hope paralok phi lah sngewthuh. Te lada phi kwah A to Z video shaphang ane Mudra loan kumno ban apply, comment ha kane video jong nga, ngan pynsngewthuh ïa phi step by step. Te kumta check ine ar tylli ki video jong ane Mudra kumno ban shim loan bad kaei kata Mudra loan, nga la pynsngewthuh ha kine ar tylli ki video. Check ine video te paralok. Tang ita mynta sngi paralok. Khublei shibun.